Hello, hello, check. Sa shisien, na ka liang ka jong ngi, kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngim lah ban ai khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba la wan ban ai mynsiem bad ban ai ka jingkyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaleh kaba ngi la ïeng kum ka party ban ïeng rangbah na ka bynta kane ka jingïakhun ka jong ngi, kaba long ka jingmyntoi ïa ki khun samla ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa phi namar kumne phim man thait ban wan ban ai mynsiem. Bad ngi kwah ruh ban ong ba na ka liang ka jong ngi hi kum ki nongïalam, ngi la rai kumba ngi la kren ha kine ki sngi ba ngin ym sangeh ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi tad haduh ba ka sorkar kan mynjur ban pynbeit thymmai noh ïa ka reservation policy. Ka sorkar ka lah ban kren heh ha ki kot khubor lane ka lah ban kren pyneh. Hynrei kaei kaba ngi ngi tip ka long ba ka sorkar hi kumba long mynta ka sdang ban ithuh ïa ka jingtuid ka jong u paidbah, ba ki la sdang ban wad lad wad lynti kumno ban pynthanda ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi lane wat ban pynsangeh noh. Mynne mynstep ka myntri kaba dei peit kaba la thung da ka sorkar ka ban khlieh ïa kata ka expert committee ka la wan ban jngoh ïa nga mynne mynstep bad ban kyrpad ba ngan sangeh noh ïa kane ka jingshah thngan. Nangta ruh ban wan shakhmat ban ïakren. Te na ka liang ka jong nga hi nga la pynpaw shai ba ngan ym lah ban wan sha kata ka miet jong ka jingïakren lymda ka sorkar hi ka kren shai ba ngin ïakren ïa ka reservation policy. Bad ngan ym lah ban sangeh ïa ka jingshah thngan lada ka sorkar kam treh ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Te bad mynta hi janmiet ka sorkar ka la phah pat sa kawei ka shithi ban kynthup ïa ka kyrteng ka jong nga ha ka committee kaba dei peit ïa ka roster reservation, reservation roster. Hynrei kane ka long ka kam bieit na ka liang ka jong ka sorkar ban kynthup ïa ka kyrteng ka jong ngi ka Voice of the People Party ha ka committee kaba ngi la dep tip shai kaba kren ïa kata ka reservation roster kaba ngi ngim kwah ban don kiwei ki ban batai ïa ngi, kata ngi la sngewthuh. Ngi kwah beit ba ka sorkar lada ka kwah ban ïakren bad ngi, ka dei ban khot ïa ngi halor ka nongrim ban ïakren ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Lyngba kane ka por kaba mynta nga kwah ban kren shai ba bad ban kyntu ïa ka sorkar. Kam myntoi ba phin pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah, ba phin sa kynnoh pat ïa ka Voice of the People Party, ba beit ngi la buh ïa ki ruh ha kata ka committee kim treh. Hynrei ka committee kaba ki kwah ban shu pynlut kai ka por ka dei ïa kata ka reservation roster. Kaba ki nongïalam jong ngi mynne ka la dep leit bad ka sorkar kam treh ban ïakren ïa ka reservation policy. Te na kata ka daw ngi sa sdang ïa kane ka indefinite hunger strike. Te ka khubor kaba shai sa shisien lyngba kane ka rynsan sha ka sorkar ka long ba kam myntoi ba phin pynslem, phin pynthame, namar ngi ngi shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Naduh ka ïing dorbar thawaiñ ngi la ïasaid ïa kane ba ngi kwah ba ka sorkar kan ym pyntreikam ïa kane ka roster khlem pat lah ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Nga ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingduwai ka jong phi kiba bun ka la kyrshan bor ïa nga bad ïa ngi kum ka party ba ngin ïai bteng ïa kane ka jingshah jingit. Ngi la lah ban pyndep mynta 84 kynta. Ka dei ka jingkyrshan ka jong phi bad ka jingsngap ka jong U Blei ïa ka jingduwai ka jong phi kiba bun. Imat ka sorkar kam pat hun ban ïohi ïa u paidbah tang katne. Imat ka sorkar ka kwah ba u paidbah kylleng ka ri un mih na la ki ïing ki sem ban pyndap ïa kane ka surok kaba ïaid tawiar ïa kane ka Secretariat. Imat ki, ka sorkar ka kwah ban ïohi ïa kata. Te lada ka sorkar ka kwah ban ïohi ïa ka bor ka jong u paidbah, nga ngeit u paidbah jong ka ri un ïohi ïa kata ka jingkyrmen jong ka sorkar, ïa ka jinglong, ka jingpyneh jong ka sorkar, bad kumba ka kwah ka sorkar. Nga mad ka ktien ba u paidbah ha ki khyndiat sngi un sa pyndap lut ïa kane ka surok baroh jong kane kaba ïaid tawiar ïa ka Secretariat. Bad hangta kan long ka jinglehraiñ ïa ka sorkar, kan long ka jingjah burom ïa ka sorkar ba ka ïai pyneh bad ka ïai pynslem ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Ngi la rai, phi pynslem katba phi pynslem, phi pyneh katba phi pyneh, ngin bteng ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Te nga ai khublei sa shisien ïa phi ki paidbah kiba wan sha kane ka jaka, ka jingwan jong phi ka ai mynsiem ïa ngi. Ka jingwan ka jong phi ka ïarap ïa nga ba ngan ïaineh ha kane ka bor bad kane ka jingkhlaiñ. Ki lah ban sa pynher khubor. Ngin ym lah phi ban ngeit khlem bam ei ei. Rap sa kumta un dang lah ban kren de. Dei ka long kaba phylla ba U Blei ba ngi shakri u pyni ïa ki kam kiba phylla. Wat la ngi shah sngewthuh katno katno ngin ïaineh ha ka bor. Te namar kata kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ngi don ka jingngeit kaba skhem. Bad ha lade hi nga ngeit ngam don khyndiat ruh i jingsngew artatien, i jingsngew wit ba ngin ym jop ïa kane, ngin jop ïa kane ka jingïaleh. Nga don ka jingngeit kaba skhem. Nga don ka jingngeit kaba skhem. Te phi ki paidbah kiba wan sha kane ka jaka, kiba long ki para doh, ki para snam, ki para kher, ki para mer ki jong nga, wat wan sha kane ka jaka da ka jingartatien. Wan da ka jingngeit kaba skhem ba ngin jop ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Namar ngi tip ba ka long ka jingïaleh kaba donkam eh, khamtam eh na ka bynta ki khun samla ka jong ngi. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la pynshai ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah ba ki la ïohi ïa ka VPP, ïa ka Voice of the People Party, kum ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki kmie ki kpa naduh mynstep haduh mynmiet ba kin wan ïalam ïa ki khun rit ki jong ki, ki khyllung kiba dang rit. Lehse kam ju kham jia koit ba ki kmie ki kpa kin ïalam ïa ki khun rit ki jong ki sha ki jingïalang, sha ki jingïakhih kiba kum kine. Hynrei namar ba U Blei u la pynshai ïa ki ba ka Voice of the People Party ka dei ka jingkyrmen na ka bynta ki khun ki kti, kim lah ban shu wan tang lade, ki da wan ïalam ïa ki khun ki jong ki. Kane ka long ka jingjop, kane ka long ka jingjop ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Kane ka long ka jingjop ïa ka saiñ pyrkhat ka jong ngi bad ka jingjop ïa kata ka jingshaniah ka jong u paidbah. Te kumba phi la pynpaw, kumba phi la ïohi ba ka Voice of the People Party ka dei ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew, ka dei ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien mandien. Kum ki nongïalam ngi kular skhem ba ngin ym bakla na kata ka lynti ba ngi dei ban leit. Ban long ka jingkyrmen, ban long ka jingshngaiñ na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Nga pan map namar ngi la hap ban ker noh kumne. Ngam lah shuh ban ïa khublei kti bad phi ki paidbah baroh kum ha ki mynhynnin mynshisngi. Namar nga sngewthuh ba ban ïa khublei kti ïa kdup ïa ki hajar ba ki hajar ka ktah ïa ka bor met ka jong nga. Te phin ym sngewpher, ba ngi la ïoh tang ban ïarah kti kumto ruh. Nga sngewbha ban ai khublei ïa phi baroh. Ïai leit, ïai kyrshan ïa ngi, leit sha la ki longïing ki longsem ki jong phi, ïai kynmaw ïa ngi ïa ka jingduwai. Ngin ïa pynkhlaiñ ka jingduwai ki jong ngi. Namar ba ngi sngewthuh katba ngi nang ïaid lynti, kata ka sorkar ka dang wad ki lad ki lynti kumno ban pynsangeh noh ïa kane. Te lada ka sorkar ka kwah shisha ban pynsangeh ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi, shu shim beit ïa ka rai ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy, kane ka jingïakhih jong ngi, kane ka jingïakhih jong ngi kan sangeh. U Blei un kyrkhu ïa phi, wat nym bakla, wat nym shah pynthame. Kin bun ki ban pynthame, ki bun ki ban wad daw ïa ka Voice of the People Party, kin bun ki ban pyrshang ban kdap. Hynrei kumba ka long mynta, ka ding jong ka jingïakhih kam kut tang hangne, hynrei ka la bur kylleng kylleng. Sngewtynnat haba ngi i khubor kylleng kylleng ka la pur kane ka ding jong ka jingïakhih. Te lada ka sorkar ka kwah ban i ba kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei kan ïakhih halor kane ka mat, kin pynslem. Hynrei lada ka sorkar ka shim ïa ka sienjam ban pynstet, nga ngeit ka sorkar hi kan lait na kata ka jingjia burom kaba nga la ong. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin leit sha la ki ïing ki sem, ngin pynkhlaiñ ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, ngin pynskhem ïa kata ka jingshaniah kaba ngi don ha U Blei, bad ngin kyrmen beit tang ïa kawei, ba kata ka long ba ngin jop long katba long. Ngim dei ban long kum ha kata ka por kaba mynshuwa kaba ngi ju ong, ngi ki Khasi ngi ïakhih tang shipor. Em, ngi la rai kut ba ngin ïakhih haduh ba ngin da jop. Kata ka dei ka jingkwah. Ngi ngeit ba ma phi ki paidbah phin ym kynran dien, phin ym man thait, wat la da ka kham jlan kane ka jingïaid lynti. Namar ngi la dep ong lypa naduh ka sngi kaba nyngkong ba ka lynti kaba ngi hap ban ïaid kan long kaba jwat, tangba ngin ym sangeh bad haduh ba ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingkyrshan ka jong phi. Khublei shihajar nguh. Khublei shibun.